Hadun rupotli kilak ha ka jingkop khwai do kha ha ka shnong min sngat muta jong ka West Janje Hill District. Di hakani ka video ngan pan sngo shupi ki parlok rawan kamta me ki baju sultanan ban late hakini ki jingkop khwai do kha ni competition. Sungha lada pidang de ki batumai hakani ka video bat ka channel ka jonga sungha bapinya share like bat subscribe na ka banta ki jingkop khwai do kha lani ki jingpan tip kum ki kinja competition ki banangwan hakini ki sngi. Di elementang ini peno ya kani ka jingkop khwai do kha kaban sapulong ha ka snong men sngat muta jong ka West Janje Hill District. Ka jaga kan dei ha ka pung jong ima alias Muksor ka bat ka balapnyai da ka West Janje Hill Fishing and Multipurpose Association bat kani ka jaga kan dei ha West Janje Hill District bat ka tarik kan dei ha ka khat khandai tarik banai bishpo arajar arpsau bat kapor kaban pen yelekai ya kani ka fishing competition ane ke jingkop khwai do kha kan sedang nadu kapor khandai bejem step hadu lai steng janmet but nipai mata ya kador jong ka ticket hakabe dei bat ketika fishing competition kan dei tang lai 1000 tangka shirwyang lane uei khwai jika prize nak mata ketika fishing competition ngene pe hangne nak mata first prize kan dei san lak tangka second prize lai lak tangka but third prize undang yo 8 lak tangka but kindang don ru ki consolation prize lane ki kerdan ki baper hadu ndru phlai tli ki kerdan but hadu ndru phau tli ki kerdan nadu ka kerdan ka basau hadu ndru phau tli kindang yo marshilak tangka kata ka bumut hadu san phunyo tli ki shilak tangka kindang yo lane hadu san phunyo tli ki parlok rawan kindang yo ya ka prize ka ba marshilak tangka kan mau bha parlok kane ke de ke jingkop khwai do kha ka ba sultanat hadu kata ha ka ba nagaliang jong ki parlok rawan ki jukwa ba jutrang na ka banta kini ki prize shilang ba nakamta u bayo ha ka kardan ka ban ru phui nong yo san phojar kardan ka ban ru phuar lai phojar ba kardan ka ban ru phulai undang yo ar phojar tangka ba nakamta ka consolation prize kandon iwe hadu ar pho but nakamta kani ka price jong ka consolation kandei 10,000 uwei urawan kindang yo hadu unumbar uba arpau baru an penkwai habro santali kipung ha kate cash nong mensngat muta but nalor ki do kha ki baladon lupa lane ki do kharim but ante do kha arton ha ka khatwei tarik banai ba shipho arjar opsau ha ka por shipho bije menstep badia ki rule ane ki kandon hakbe dei bat ketika jingkop khwai ro kha kinlong bei kumajulong ha kiwei ki jingkop khwai ro kha bat man panso tanat sisu ni nagbanta ki parlok rawan bat kumjuru yai ki nongpei kai lane ki pait ba pawan pe kai ha ketika jingkop khwai ro kha kan sadon ka lucky draw ha ketika si bat phila bantit ru ya ketika lucky draw ha kador spa tangka koi ki tiket bat lada pitit atli ki tiket pinyo hakador san spa tangka bat nagamta ka price jong ketika lucky draw pinyo iya ka alto keten brand new nagamta first prize lani daka pisa lailak tangka second prize ndang yo shilak tangka third prize ndang yo san phojar tangka lakat pat ye ki pat ba nong pe kai ha ketika singi bat kumjuru ki parlok rawan subhaban tit ya ka tiket ru hadin ba phishong khwai ru phidangla ban yelekai nagabanta ketika lucky draw titangam to hi hakabe de bet ketika jingkop khwai do kha kaban saplong ha ka khat khandai trik banai bispo arjar of sa tikum tanga kitbok duang ya phiki parlok rowan kiban salit benishimata ha ketika fishing competition khnang wa pinyo ra kawai na pedeng kiteki ndru photli kilak de lada phidang de ki batmai se sinpat ha kanika video bat ka channel ka junga sobha ban ya subscribe na gabanta kiwei ki jingpen bana lani ki jingpen tip hakabai de bat jingkop khwai do kha ki banangwan de yakaba menta kublai shibun ya ka jingpei ki jongphi ya ka ne ka video ko jonga